ki parabangit bait bat ki parlo ki bait ngiay kublay phi baro haga kerteng ka koridor tam ka jong utray bat unong pen imjangi u Jesus Christ sashi sin ngi pediang sobay phi shakini ka Bible study ka bawan lingba ka YouTube channel chong ka balang Presbyterian Mauro bat ha kani ka janmit ngin yakren shapang ka jingpen sle bat ka jingpen ko bor umen simba khod ha ka arpunyo trek September ngile kren shapang ka jingpen baptist da umen simba khod bat menta kasngi ngine kren shapang ka jingpen sle bat ka jingpen ko bor umen simba khod la shem tayo ngin se kren shapang ka jingdap umen simba khod ngin khmi shwai ka ni ka wei ka khot ka ba kong san naga testament ka ba thamai ka shthi ka ba ning kong yo nis ka lendong ka ba ar ka khot ar pho nyo ti shapang jong phi ka ta ka jingpen sle ya ka ba philap pediang na u ka yaisa hapi ti phim dan kam sho ba uno ru unda hikaya phi henre kumba ka ta ka jingpen sle jong u ka hikaya phi shapang ki ai baro bat ka long ka ba shisha bat kam long ka ba lam ler ti kumta kumbala hikaya phi pen yaisa hau kamut yu ka ne ka kentin jingpen sle anointing hagaktin pareng kani kadai ka rukom jong ki nong up langbrot ki ba pensle ya ga khli jong ki langbrot ki belang ki masi ki ba kiri bat ki sumar khnang bania da na ki thalla na ki dekhap bat na ki wei ki jat khnyang ba yo ba ki ni ki khnyang ki rung shkor kumta habala pensle ya ki marat kalong ka dak jong ka jingri bat ka jing sumar jong uta unong ap langbrot unong ap lang unong ap masi ka jing pensle pat ya ki breu kalong ka dak jong ka jia da ka jong ublay yangi ka sam ka ba arfulai ka dekot ka ba san ka ong mesyang ka mit hakmat jonga hakmat ki nong shun jonga melasle e ka khli jonga da ko umpniang ka khuri jonga ka shlei habau blay uyada yangi habau blay open sle yangi ka khuri jongi da shisha ka shlei bat ublay usyang ya kami hakmat kinong shun kamut ngimdon kamban syapting wat hakmat kita kinong shun ki jongi ru ka jingpen sle ka long ru ka dak jong ka jingpen khia Leviticus lenong ka bakhat saw ngi puli syapang ka jingpen sle ya ki ba pang nyang tho le ba kumno kata ka jingpen sle kalong ka dak jong ka jingpen khia ya ki nang ta isaya lenong ba shipau ka dekhot arpunyo ko ong on penjot no ya ka lengkor namar kata ka jingpen sle ka lengkor la ka khia kat no ru an kedia an penken ya kata ka lengkor da ka jingpen sle hakari bible arjar riu ngilayu i ya kito ki balang ngop haka kiat bad haka kerni jongi drugs la pelat yaki da ka bor ka jingpen sle ka jong mensimba khot halor jongki nginum yakren syapang ka jingpen khia bad ka jing pelat mentaga sngi hendringin kmi kumno ba ka jingpen sle ka thauru ya ka jingpen kerpang na ki pat ba bad ka jingpen gentang na ka benta ka nu ka kam kanuksa ka ba khmat kalong ka jingpen sle yo aron bat ki khun jong u Exodus saufolonong ki khot kendai hadu khat san sngap ngan puli kini gi benta na ktien ke jong blai men walam ti yo aron bat igi khun shen rang jong u haga jingkhang jong ka tabernacle ka jia seng bat to sat yaki da ka bat men pen pong yo aron da kita gi jankup bakentang bat to pen sle yo u to pen kentang ru ya u baun yo kam hanga haka jingkam lingdo hadien ka jing sat da ka kumbangi pule ka dekat ka bakhat ar bot sa ka jingpen sle da ka pniang ka bangila pule haga dekat ka bakhat lai to men walam ru yagi khon shen rang jong u ba to pen pong yaki da ki sopti ba to men pen sle yaki kumba mela pensle yo kpa jongki bakin yo kam hanga haka jingkam lingdo kum ta ken ka jing pensle jongki
kan long ka jinglong lingdo halakarta lingba ki pateng la pateng benriu jongki. Kane ka jing pensle yau aron barigi kun shen rang jong o kan beteng pateng la pateng bakan long ka jing sakhi akmat ka pertai baka yeng jong o aron naka jaj lebi kalong ka yeng ka ba kerpang bat ka ba kentang bakin long ki lingdo jong utrai u bau belai nalor kane ka jing pensle eki lingdo ka donru ka jing pensle yaki prophet bat ka jing pen ku bor yaki bakin yalap ega khtin ka jong belai bat ki balai pediang ya kane ka jing pensle prophet kilong u Elijah, u Elisha, u Isaiah, bat kiwei pat hadin jongki. Nalor kane donru ka jing pensle yakis im. Ka jing pensle ka bapun ku bor yaki dak ikhtiar kum ki nong sensar. Ki balayok pediang ya kane ka jing pensle kilong u Saul, u David, bat u Solomon, bat kiwei pat kis im hadin jongki. Kajing pensle kalong ka dak ka ba akhmat chong ka jinglong sim ka kham krau ka jing pensle bani ka pansngiat sim ru namar ba ka jing pensle kawan na ublay kat ba ka pansngiat pat kalong ka ba thau hi da ubreu namar ka tau jeho ubam de ukhun jong sim ubam pat phong pansngiat sim menu henry ublay ula hukum yau Elisha ban pensle ya u Jeho ba ulong sim haga jaka jang u Ahab bat kum bala pensle ya u da u Elisha kum tau Jeho ulalong sim haga jaka jang u Ahab haga testament kabarim ngiyo i lai tali ki jing pensle ka jing pensle e ki lingdo ka jing pensle ya ki prophet bat ka jing pensle ya ki sim kata ka priestly anointing ka prophetic anointing, but ka kingly anointing. Kat kibala pensle, kiriban penggentang yalade. Namar baka jing penggentang, kalam siya ka jing sayso. U David ula penggentang yalade, namar kata ula sayso. U Saul shim penggentang yalade, namar kata shim sayso. Kakut no ka jing long sim ka jong u. Udu ya ka ket, udu yala ka jong ka Jing im. Kajing penggentang, kamdai kajing la haladi. Henry kajing penggentang, kalong kajing penrit yaladi, hakmat jong ublay, kajing pan ya kabor na u. Kajing pensle, kalong da ko umpniang kabala kle kerpang, kadai kaba remdor bha, sngap ngan puli Exodus arpolenong, kidekot arpuar, hadu arfusan nganung pulilut ngan syukudau ki ei kita ki umpniang ki badai ban kle hangta ula hukum ublay ya Moses baun shim ya ka mir basngur sanspa shekel nang ta ka sisia bathyang nang ta ka kalamis nang ta ka kasya nang ta ka umpniang olip nang ta un shim ikini baro bat un penlong yakani kata ko umpniang kabakut kabakentang bada kini ko umpniang kabadon shibun kini gijingkle on pensle ya u aron bad igi khon gijong u bad men pensle ru yo aron bad ki khon shen rang jong u bad men penkentang yaki bakin yo kam hanga haga kam lingdo ngiyo i hang ni ya ka jie dei ka ba jan hapadeng ka jing pensle bad ka jing pengentang kita ya ki bala pensle ki dei bad pengentang ya la de men krente ki khon Israel da ka ba ong kani kan long hanga ko umpniang ba khot ya ka ban pensle haki pateng la pateng benriu chongpi wat pensle da ka ya ka met ubriu lemne ka rukom jingkle jongka wat how da ki wei pat kabasriem yaka kalong kabakentang bat kanlong kabakentang kenya phi jar ubakhle ya kabakum kani lani jar ubabu naka how nong way on ot no ken ya uta napadeng upat lang jong u kani ka umpniang jing pensle kalong kabakentang hadu kata-kata ba umdei ban penon kami kani ka umpniang nagabentaki way pat ki jat kam latang ka ba pensle yakileng do bat mdei ban yathu ru hau nong wei nong ar kumno ban penkre
ya kani ka peniang jing pensle namar kalong ka bakentang akhmat jong ublay ka formula ka rukom kle ka deban sa tang kita ki deban penkre yakani Moses ula kle kerpang ya ka peniang pensle lingdo bat ula pensle yau Aaron bagi khon jong u bada kani ka ju ka rukom penkre la pensle yaki pateng jong ki lingdo ki bahadin karukom jing pensle aka testament kabarim kala wai henry ka nongrim jing pensle bat jing pengentang ka yaine hadu menta bat mapi ki para bangai bait ki bala sngo thu ye ka jing pensle umen sim ba khoi da lord jong pi de bat pengentang yala ka jong ka jing im ngi ka jat benriu khasi penaru ngi don karukom jing pensle pniang Hagapor jia thok shong kurim, haba unong lik kurim bat kanong lik kurim, kilet la shaka yeng kentai, ne ka yeng shin rang, la pediang buram yaki, da ikime lani ikime san lani ikime rat, i pensle yaki, da ka peniang. Ngakan mau, hagapor bangadang red badang imi meka, man kapor bingi let chayeng je meka, i ju shim peniang bam, badi pensle yengi, badi ong to bleun kerku yame. Hagatu kapor ngi sngo wet ban sa ta peniang nakle Henry mentang sngo benut bam don shu manu kiru temen ki ban ta peniang yang bat ki ban pensle yang le se don na pedeng jong pi ki badang don ki me e ki me kha ki ba pensle peniang ye pi haba wan ra ai khun lung shayeng ru hadin bala khan hospital hadin kap tu kat esngi haba ipoi hayeng ikime lani kimerat lani ikparat ibala bandon rengkat ki pensle de ko peniang kum kadak jong ka jing pediang buram kum kadak jong ka jing ada ka jong blai kum kadak jong ki jing kerku ki banalor nalor ka jing pensle peniang ka testament ka barim ka yetu ru syapang ka jing pensle jauh mensim bakot u samson u yok bor nangno baula ban job igi Filistia Kiwan shibun pat kinong shonru ula ban job iki dai da ka bor ka jing pensle ka jong mensim bakot usol baru debet ru kilong ki balayo ya ka jing pensle usol ula penle no yala ka jing pensle andre u debet u bat scam ya ka kitab iwe Samuel kalenong ka bakat riu ka dekat ka bakat lai Deu Samuel ula shim ya kata ka reng peniang baru ula pensle ya hapa deng kita gihinmen jong baru mensimu trai ula wanjur hau debet nadu kata ka sngi kadon ka jing dei ka bajan hapa deng ka jing pensle peniang da Samuel hau debet bat ka jing wan jong mensim bakot hau debet Usol shim pengentang yala de namar kata ula du no ka jing pensle ula du igi ikhtiar sensar ula du ega ket u debet ru ula le pop henry u debet ula kelaka bamut bat ka yaine ka jing pensle halor jong ka nongrem naga testament ka barim kalong kane ba ka jing pensle kalong ka jing yada ka jing pen kut bat ka jing pen kya ka jing pensle kalong ka jing pen kerpang ka jing pen kup bor bat ka jing pen kup ikhtiar ki jiu haba kila khmi lenti yauta us imu bakra uban sawan ki khmi lenti ba unlong ubalayo jing pensle kerpang ki khot ye o masa lane u Messiah u Christos u Chris u balasle kadon ru ka jing pensle ya ki tiar kitar ha ka temple shua ban pendon kam yaki la pen kerpang bat la pen gentang yaki Exodus Sao Paulo nong ki dekat kendai do katway But to men shim yaka peniang ba pensle to pensle ru yaka tabernakel but ya kita barok ki badonaka but men pengentang yaka bad ki peliang jongka barok ti kan long ka bakentang khot to men pensle ru yaka duan ka jing ai ngo thang but ya ki peliang jongka barok but to pengentang yaka tagaduan ti kan long ka duan ka bakentang tam Tomen pensle ru ya ka dabor, bat ya ka kejat jongka, to pengentang ya karu. Daiban pengentang ya baro kitiar kitar, kiba pendon kam ha kata ka tabernakel jongka jieseng.
Bat kani kalong ko way ni kinong rim ba mangiru kum ki Kristan ngi penkentang ya ka yeng mani da ka presbytery shua bangin penon kam ya ka ngi penkentang ya ki jingput ki jingtem bat ki tiar kitar ki bangi penon kam ha yeng mani ka jihikai naga testament ka bat mai syapang ka jingpen sle daumen sim bakhut kalong ba kadai ka jingpun ku bor bat klem ka jingpun ku bor daumen sim bakhut klem jing say so haga jing syakri ka jangi ya ka kam ka jong blay nagatagada uji su ong ya lagi jangi senran bakin yai syong ha Jerusalem tat endala pen ku bor ya pi Lukas arhusau saupu kendai ha khmi ru ngapha api ya ka ta bala kularu pa jonga henre pi to yai syong ha ka nongba Jerusalem tat enda lapen kup ya pi da ka bor na jerong ki kam ki apostol iwei prai henry pinyo diang ya ka bor enda lawan umen sim ba kho ya pi bat pinlong ki nong playanga ha Jerusalem bara Judea baro bara Samaria bat hadu bakut ka perthai uji su ong ap hadu pinda yo e ka bor ka banalor bandala penkup ya pi da kata ka bor pin salongki marturia pin salongki saki ki nongpla ki jonga keleng kene ka percay but ya kene ka kular jong Jisu la pendap haga sengi Pentecost haga bau Petrus yang banialap bat lai hajar ngut ki brio kila kelak ka bamut nang no u Petrus uyo bor hadu kat ni udai tang unong tong dok ha ubayalap haga sorba udai unong kendong ubayalap haga nongba congka Israel kumno bagi apostol kilayo bor ban penkia iki bapang ban le iki wei ki kamba kumno kilala ban job maki ya kahima Rome daga jialap ya gospel u Jesus Christ kadai baro daga jing pensle omen sembak hoj ka definition lane ka jing batai benia jonga jing pensle ka jing le ublai lingba ka do ya ka baka do daladi kamla banle ngan ong biang ka jing le ublai lingba ka do ya ka baka do daladi kamla banle kata kadai ka jing pensle ka jing pen baptis pat ngilayo I ha ka Bible study ha ka arpu kendai terik September ka jing pen baptis dau men sim bakhut kalong ka jing yo pediang ka ban ningkong chong ki banget yau men sim bakhut ka sngi Pentecost na markata kadai ha ka ju ka sngi jong ka jing pen baptis dau men sim bakhut bat kadai ru ka jing pen sle dau men sim bakhut ya kita gi senran ki jong u Jesus Christ u Jesus de Messiah u bala pensle ngipuli ki kam ki apostol Shipolai pupra u Jesu bana Nazaret kumno bau blai ula pensle ya u dau mensim bakhut bat da kabor u balaya keleng u dale babha bat u da penkia kita baro ki bala ban shitom dau soitan na bau blai ulang ringkat bat u ka jing pensle kalong ka tenrai jong ka bor baro habangi syakri ka kam ge jong blai lara kat uji suru udan kam jing pensle kat no tamapi manga para bangit bait namar kata haba ordin yagi pastor bari kita men besan u moderator jong synod lani jong presbytery u bukti halor ka kli bat u pen kentang bat u pen kerpang bat u pensle yaki daka bor dak ikhtiar jong ka synod bat ka presbytery henry daga jing solto ru baka ni kalong ka dak joga jing pensle umen sembak hoj halor jongki kanong rime kani kalong ki kam ki apostol riu lenong ka dekat ka ban riu habala tung ya ki nyungut ki temen besan ki banengkong ki kam ki apostol khat lai habala pa missionary yo Paul baru Silas habaro artli kini ki sin lak bukti halor jongki kum ka dak joga jing pensle tau men sembak hoj ka jing pensle hang ni kalong kadak ba kilayo bor bat kilayo ru ya ka commission lani ka jing pa kerpang bakin let ban pendep ya kata ka bau blai ula khot yaki ngaken mau yaki kentin kentu ken pam ki jong Reverend H. Imar Banyang
ibalong ex-moderator jong ke KGP sinat sep ngi, hagas nem arjar nriu, hamaupat, hakabara ordain, yangi hakatugas nem. Ila kren syapang ka jingpen sle yau debet, hakapor budang samla lud. Kumno la yo ega jingpen ko bor, kumno bau debet ula pengentang yala de, bat ula seiso hadu undalarang ba, hadu menta ngampat klet, ya ka jingkeren joi pastor H.I. Marbanyang, syapang ka jingpen sle hakapor jo ka jinglong samla, bat ka jing seiso la syahadin habut undalarang ba. Kinong ruai kristan ru, nalor kisap ki pong ki bakidon, nalor kata ka jing pen melin yala dia ka jing ruai, kidon kamru ya ka jing pen sle, bakin ruai da ka bor na ka benta ka buram ka jong blay. Ngidon kami gini lightly, talent, training, but anointing. But mapi kinong ruai, nalor kisap ka bapidon, nalor ka training bapila yo, pideban wat rui ka jing pen sle ka ba nalor, bapin ruai, bat baki breukin yo jing kendo. Ka jing bukti kalong ka dak jong ka jing pensle umen semba khoj. Kalong ka ba don bor bha Henry kalong ka dak ka ba syabar. Ka don kamru ka mensim hapo ka ban pediang. Ka don kamru ka jing im ka ba penggentang. Kambiang para bangit bait ba manu-manu la bukti alor jong pi bat duai naga benta jong pi. Lara ka dok nut kadang erang bat lar pidang yat halaga jong kamon. Henry apa pilanang ban penggentang ya ladi ban pediang ya ke jing kerku ke jong belai pin yok mat ya ke jing dapura jong ke jing pensle alor jong pi bat en penkup ya pi da ka bor ba pin yalap bat ba pin ruai bat ba pin syakri haga kam ke jong belai ka jing penggentang kaya rengkat-rengkat bat ke jing pensle Kidon kibala yo jing pensle en rekim simpen gentang yala de nuksa u Samson ulele kai bat ka jing pensle u Sol ulale bomsut nyau ya ka jing pensle u Solomon ula du ya ka jing pensle ka jong blay ula wat ya kita ka jing skobha jong perthai bat ule khlek haw bat kita ka jing bani blay thau shibon kinong yalap kita ki televangelist ki bapau ha po TV ki don na pring jong ki bala klemno namar bakim simpen gentang yala de hakani ga ri ga jong iru sngosi ban ong ki don kinong yalap ki don wat kinong yalam ru jong gi balang ki ba la hap no namar bakim sim buram ya kata ka jing pensle halo jong ki ngim long ban sim kerteng hang ni henre ka ni kalong ka jing baham bangi de ban sumar bha ya ka jing pensle ka bangila yo balay kalit jakum ni namar bakim sim rikhot ya kata kabala penkup halor jongki ngipuli ha iway chronicle khat riu arpu ar kumju ru sam shispa san kada khor ka bakhat san bat kini kilong ki kentien u debet wat kta ya ki bala sle jonga bat wat pensniu ya ki nong ya thu lupa jonga kabamut bakita kibala pensle kidon haka kerdan kaba halor hakmat jong blay bat namar kata ngimla ban nyoben yaki bat ngimla ban keren persya yaki hakapor ba u debet ulayo yaus im so lagi kiti jong ulala ban penyap yo haba usol ube thong ube shon yo debet kila ong kinong bu jong debet hang ni debet melak ban shim noy ke jing im ke jong usol u debet wong em wat num kta yaw taw balasle u jong utray hagaju kurukom para bangit bait kam day yangi ban syukran kai ban syukran pathar ye ki balasle ki jong utray ye ki pastor ki temen basani ki nong yalap bari ki wei pat ki bau blay legit syaka kam ke jong u ki breu ki la ban don ke jing duna ngila ban kedau ya kata haki jar ngila ban duai na ka benta jong ki bakin yo lat na kata Henry ban that pat ba yaki kamlong satya kalong kumba nyoben ya kata ka jingpen sle ka jong blay halor jongki ki para bangit bait manubam kwa ka jingpen sle manubam don kam ka jingpen ko bor ka banalor u Elisha ulapan na u Elijah uang ay hanga ar benta na ka mensim ka jong me ay hanga ar benta na ka jingpen sle ka jong me kata ka double anointing
Namar kata mangirung ipan ablay to pen kubor yang bangan syakri me don ki kep ki bo bleu jubab hoot komio Elisha ulayo pediang ya kabau pan kisis par pongut ka kamra ka bahaneng kileo pediang ya ka bakipan Henry don ki por pat ki bo bleu jubab lesiu Jonathan ulapan ula kerpan na ublay Henry ka jing pensle kamshim wan halor jong u kalalit no penban syau debit Deu bayalap nengkong hagi gentil how Cornelius bat ka yeng ke jong u Henry ka jing pensle kumu apostol syagi gentil pat kalet syau Paul ka jing pensle kawan da ka jing ai ke jong blay ko para bangit bait ngilaban pan ngilaban angnut Henry ka jing ai kalong ka jong ublay hi ya ki bautmu nakabenta kanugo kam kadang ke jing pensle iki missionary kadang ke jing pensle iki pastor hala ke jong ke balang kadang ke jing pensle iki nong yalap kadang ke jing pensle iki nong ruai kadang ke jing pensle iki basyakri jar hala ke jong ke balang hala ke jong ke yeng hala ke jong ke snong lara pi don aga jilli ke bau bleu kwa e pi bandon lara pi le ke mon ke jong blei pinum du e ke jing pensle ke jong blei hakata ka kam ke ba pi trei Iwe yoknes ar punyo katogo mga puli menne kakren siya pang ka jing pensle kabanya lam yangi bangin sngaw to shibon ki ay ka jing pensle kaban yalam yangi bangin le yakata kabaw blay utmu na kabanta jongi ka jing pensle kaban yalam yangi bangin seiso haganugo kam kabangingi tray Ti syapang jongpi kata ka jing pensle ya ka bapila pediang na o ka yaisa api ti pimdan kam syu ba uno ru onda hikai api Henry kumba kata ka jing pensle jong o ka hikai api syapang ki ai baro bat ka long ka besisha bat kam long ka balam ler ti kumta kumba la hikai api pen yaisa ha o ka jing tmu jong ka jing pensle Kalong banginang roy ha jing syakri ya ka kam ka jong blay ha ka hima ka jong blay bangin sngaw kraw bangin sngaw sarong ban ong ngaw bala pensle ngidei pen ban snawrit namar mdei da ka jing la jong ka do mdei da ka jing start la jong bangila ban le ya kanu Henry ka day da ka bor ka jong blay banalor bat day namar kata bangin penggentang yala di bau bleu nang la ban penon kami ngi hatu pi sngaw to para bangit bait bau bleu la pensle epi haga jing syakri ka kam ga jong u namar kata to rikop yala ga jong ga jing im ba to penggentang ko yala de to ya ga jing pensle kata ba pinang ya ga jing pensle kata pinang seiso kamlong ga basitam para bangit bait ban ya ga jing pensle Ngidon kam tang ka jing kongo yo blay ka jing penrit ria yala di kadok ka basrante haka bor ka jongka Henry ka jing pensle kalong ka ratba kalong ka don bor la pi pen gentang yala di le si don hang ni na preng jong pi hadien ba pila ngap igini ki pi ong ngala le sting ya ka ni ka jing pensle ngadon kam ban kala ka bomut ngadon ka ban IT yala de le se don na pring jong pi ki bas ngau tolot bor ha ga jing syakri yo blay pi ang nuot e ga jing pensle ga jong blay nginya duai bo blay un pensle thamai ngi ha ga ni ga janmet u blay un kor khu ngi naga benta ka buram ga jong u amen nginya duai u blay buk pa changi ba ban ngi ai ngu yeme naga benta ga ni ka por ka ba me ai ngi bangiyo ban mane ban syakri me naga ba shash kor ga ni ka bible study Hagani ka janmet na lor ka basngoy ka ktin ngi kwa ban mare ka bor jong mansim don nangi ka batrang ka jing pensle don nangi ka batrang ban yaine ban yat hagata ka jing pensle ka ban lor to pat isne lor jong ko try to ta biang sasisin na lor daga ding ba daga bor ka jong mansim ba khoj bangin long ki syakri ki jong me ki ba mentoy bat ki ba larkam bat ki ba seiso penkentang ki jing im ki jongi penkentang khoj yengi Daka bor ka jong simba khoj banalor bangin ang la ban syakri me bat ban sakhi ya ka kerteng ka khoj ki jong me ngiai ngo eme ko trai ba me sngo gi jing duai gi jongi namari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ru ha ka kerteng ka jong utrai ba unong penem jing Jesus Christ amen